Kaseng Voice of the People Party VPP kabadang pen krek menta ban pen klanya kaseng wat Sharilum Garo hakabala la ban sakhi bo president ubalong ru MLA ka Nongkram constituency hakaliang persya un let Sharilum Garo lingba ka jing don jongki brio ki bakhot yu uba ardan ula let Sharilum Garo haringkat bar ki nongket kam ka party badjakane la sakhi lingba ki jingbu dor jong u hakarinsan social media WhatsApp kata haka status ka babarot na ki brio ki baju pendan kam WhatsApp ki ju smart ban bu dor Nakjiyat jingtip, layo lum jingtip bau ba ardan ula lech South Garo Hills District, ya kaba ula lap daki khmat kat badang don hakate kathan ya jinglong jingman jongki yeng school, bad ba untho haka status daka ktien nongway, kaba ushondur lang bad yalade, baka ni kadai ka school sorkar lower primary, kaba don hadalu koy nabahoy, bad nak jinglong jingman jong ka nega school pila ban sngotu kumno ka sorkar MDA, hapo ka jingalam ka NPP ka khmi ya katanat puli puthi. Kat badang jungo ya status jong u lalapru bau ba ardan ulapha sondur lang yala di ha kapor budang don halenti ban lech phai ban lap ya jinglong ka surak ka badan ha shibanta jong ka surak ba national highway basan puai bad bo untho kani kadai ka rukom sna ya ki surak hamigalaya bad phinlap bon kini ki surak lada ya ha ka surak tura sadalu NH san puai La banyo i bau ba ardan ulasandor ha ka surak ka ba orpat ka ba pen-i kumno lasnaya ka namar la banyo i ba ka jing orpat kadai ka ba heb ha pat khlam don pat kanu ka jing ker siet na katanat PWD roads ya ka ba anmanai ki kali ki ba yat kham tam ba kadai ka surak ba Leo jing te bau ba ardan yamenta udon hatura West Garo Hills District ka ba don ya artali ki constituency ki ba pau khmat ka South Tura constituency ka ba mi khmat do menteri rang ba u Conrad ke sangma bat ka North Tura do Lampang u Thomas sangma na ka jing sha khot ngobha jong u haki riu rang ba banya selok bat ka jing kwa tep ka jongki ya ka party VPP Bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan Ka kot ka kia Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus f menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya